Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haga arpo sautrik ubnai jilleo arajar arpuai. Ka Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District kokong Isa Wanda lalu kalapan mi ya ka hukum babaro ki dukan ki kali kamai lani kino ki Jakarta rekam ki day ban boat ya ka hukum jong ke Meghalaya High Court kata balada ki day ki basyong dukan kin hab ban thok shai hakmat dukan jong ki balada ki la dep ni kimpat dep ban ai Injek Tika bat kani kadai ban longru kumjo ya ki kali kamai laki day ki local taxi ki auto rickshaw ne ki bus bat kani ka hukum kala kren shairu baki baya thok kin ngat haka jing pensitom jong ka ai ha ka baya day bat ka Ïewduh ru la penmi ya ka hukum babaro ki dukan ne ki nongsong yo ki baladep ban ai Injek ki hab ban le kumta bat kito ki bam Treh ban ai Injek Tika kin hab ban pha tas yaladi ban la ka shipos ni henrei kani ka hukum kamshim la Treh kam satya ha Ïewduh na baki nongsong yo ki bam Treh ban ai Injek Tika kim Treh ru ban pha tas yaladi bat kila dawa kala penban na ki executive magistrate bakin wan ai jing pensyai halor ketika lapun kre ru ya ka Jakarta covid ha Ïewduh kabadan hathanat jong ki pulit aim ka hima melim bat kani ka Jakarta kaladon la lais ngi menta henrei hadu menta dang don tang iwei ibalawan bantes dakamon sngob hala jong kum bakalong hadu menta ki executive magistrate ki dang lum jingkhan ya ka jingdon jong ki breu ki baladep ban ai Injek Tika bat ki bampat dep ban ai ya ketika ha Ïewduh la kalong ya ki dukan nei ki nongsong di madan ru kumjo kat kum ka jingkhan ka bakila yo lum hadu menta ki don pras pa khandai pu saw teli ki dukan bat nakini ki don hanyo spa san pulai teli ki baki nong Treh kila dep ban ai Injek Tika lut bat habakhen ye ka percentage ye ka jingdon jong ki breu ki bala dep ban ai Injek Tika nakite ki pras pa khandai pu saw teli ki dukan kalong prapu saw point R% ki nongsong de madan ki bala dep lum jingkhan hadu menta ki don arspa arpu wengot ki baladep ai Injek ki don tang prapu arngut kat baki bempat depat ki don shispa lai pukundai ngut ban habakhen ye ka percentage ye ka jingdon jong ki nongsong de madan ki baladep ban ai Injek Tika kalong tang lai puhunyo point iwei persen ka jinglum jingkhan hadu mentaru kadang yaj ban tip katno ki baladep ban Injek bat katno ki bempat dep tang ha Ïewduh